Ka Khasi Author Society mynta ka sngi 14 tarik u Ïaïong ka la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha Umsning, Ri Bhoi District ban pan jingkyrshan na u paidbah halor ka jingdawa ban pynlong ïa ka ktien Khasi kum ka official language. Ha kata ka jingïalang la wan ban ai jingkren da ki nongïalam ba ha khmat jong ka Khasi Author Society Sengkmie ba kynthup ïa u Professor DRL Nonglait kum u President bad u Dr. RP Kharshiing General Secretary lem bad kiwei kiwei. Nalor kitei la ïadon lang ruh da u Bah C Ranshon, President ka Khasi Author Society Shnat Nongpoh, u Bah E Kharpran, Secretary ka Khasi Author Society Shnat Nongpoh, bad u Bah Rocky Kylla, Chairman ka Umsning Town Dorbar. Shuh shuh la wan ban ai jingkyrshan lang da ki nongïalam ki seng bapher bapher ba kynthup ïa ka Khasi Student Union NKHD, Confederation of Ri Bhoi People, Hynñiewtrep National Youth Front bad ka Umsning People Front lem bad ki samla pule na ki college bapher bapher kiba don ha ka thaiñ Umsning. Ki nongkren ha kane ka jingïalang ki la ban jur halor ka jingdonkam ban pynneh pynsah bad ban kyntiew ïa ka ktien Khasi kaba dei ka bynta kaba kongsan jong ka jinglong tynrai bad ka culture jong ka jaitbynriew Khasi. Ki la pynpaw ruh ba lada pynurlong ïa kane ka jingdawa kan ïarap ban pynkhlaiñ ïa ka jingpyndonkam ïa ka ktien Khasi ha ki kam sorkar, ka pule puthi bad ka imlang sahlang hi baroh kawei. Ha kaba kut, ka Khasi Author Society ka la kyntu jur ïa u paidbah ba kin wan shakhmat ban ai jingkyrshan kaba pura khnang ba kane ka jingdawa kan urlong bad pynlong ïa ka ktien Khasi kum ka official language. Hadien ka jingïapyrkhat bniah jong ngi kum ki rangbah, kum ki dkhot jong Khasi Author Society ha kato ka por, kawei kaba ngi peit ïa ka jingduna jong ngi balei ba kata ka sorkar India kam shym la pdiang ïa ngi ban pynrung ha khyndiat kaba phra. Kawei na ki jingduna kaba ngi lap ka long ba ka ktien Khasi ha la ka jong ka jylla kam pat dei ka ktien sorkar. Kumba long ïa phi mynne ka dang dei tang ka ktien. Te kumno ngi khmih lynti ba ka sorkar India kan pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyndiat kaba phra, katba ha ka jylla ka jong ngi ka dang dei tang ka ktien Bynrap. Hato ka lah ban long mynta? Kam lah ban long. Bad dei halor kata ka nongrim ïa wan hangne ban pynshai hangne hapoh Ïew Umsning na ka sorkar jylla bad kan ithuh noh ïa ka ktien Khasi kum kata ka ktien sorkar. India ka la shah synshar ha ki phareng lane ki English. Bad dei tad haduh ka snem 1947 ba ka la ïoh ïa ka jinglaitluid. Mar shu ïoh ïa ka jinglaitluid ha ka snem 1947, la thaw ïa ka Constitution bad la pyntreikam ïa ka Constitution jong ka ri India ha ka snem 1950. Bad ha kane ka Constitution la pynsah ïa ki schedule lane ïa ki bynrap jong ka Constitution, kaba ngi ong ruh ki khyrnit jong ka Constitution. Bad ha kawei na kita ki khyrnit, ka khyrnit kaba phra, ka dei ka khyrnit ha kaba la pynrung ïa ki jait ktien jong ki briew kiba shong ha kane ka ri India kaba la ïoh ïa ka jinglaitluid ha ka snem 1947. Bad ha kaba sdang jong ka snem 1950 la pyntreikam ïa ka Constitution, ha kaba la don ruh ki khyrnit hangne hapoh ka khyrnit kaba phra, la pynrung 14 tylli ki jait ktien jong ki jaitbynriew ba kham heh paid, kum ka Assamese, ka Bengali, ka Bihari, Punjabi, Kannada, Malayalam bad kiwei kiwei kiba ngin ym jer kyrteng namar ka shim ïa ka por. Nangta ha ki snem kiba hadien la pynrung biang sa ki katto katne ki ktien jong ki jaitbynriew kiba kham rit paid. Ha ka snem 1992 la pynrung lai tylli ki jait ktien kiba thymmai ha ka khyrnit kaba phra. Bad na ka dong shatei lam mihngi jong ka ri India, ka mut kane ka dong kaba ma ngi ngi don, ka dong shatei lam mihngi jong ka ri, la pynrung ha ka snem 1992 ïa ka ktien Manipuri bad ïa ka ktien Nepali. Ka ktien Nepali lei lei ha ka jingshisha kam dei ka tynrai jong ka nangne na ri India. Hynrei ha ka snem 1992 la pynrung thymmai ha ka khyrnit kaba phra ïa kine ki ar tylli ki ktien, Manipuri bad Nepali, nalor kiwei pat ki ktien. Te ha kato ka por ngi ka Khasi Author Society, ka Mong Dr. Khymdeit, ngi leh khih ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra naduh ba ngi sdang ban seng ïa ka seng ha ka snem 1979 da ki jong i Babu R.S. Lyngdoh, H. Livingston, B.L. Swer bad kiwei kiwei. Hynrei ha ka snem 1992, na ka daw jong ka jingbym shim khia ka sorkar jylla bad ki nongmihkhmat sha Delhi, ym shym lah ïa ka ban ïakren shaphang ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi ha Parliament. La don ki MP, kynthup ïa u MP jong ngi ha kato ka por, uba la ong balei bym pynrung lang ïa ka ktien Khasi. Pynrung kumno haba ka sorkar ka khlem phah? Ka sorkar lyngba ka political department ka dei ban phah sha ka Home Ministry. Ka Home Ministry ka dei ban pynkhreh ïa ka bill ban ïakren ha Parliament. Ka Manipuri ka la phah. Ïa ka ktien Manipuri ka Manipur ka la phah. Ïa ka ktien Nepali ka Sikkim ka la phah. Bad ki nongmihkhmat ki la ïakren. Na kata ka daw la shna ïa ka bill ban ïakren ha kata ka por bad la mynjur ban pynrung ïa ki ar tylli ki ktien ha ka khyrnit kaba phra. Nalor kiwei pat kita ki long ar tylli na ka dong shatei lam mihngi. Ba ka sorkar ka don jingthmu ban pynlong ïa ka special session haduh ka jingïalang kaba khadduh ka jong ngi. 18 tarik, ha ka 18 tarik ngin pynkhreh ban leit sha Secretariat. Ym shuh da ka jingthoh, hynrei ban leit ïakynduh markhmat. Bad ha kata ka jingleit ngin leit kumba nga la ong, ryngkat ki seng bhalang, ryngkat bad u paidbah. Nga khot ïa phi baroh ban ïatreilang na ka bynta ka jingithuh ïa ka ktien, ka jingithuh ïa ka culture, ka jingithuh ïa ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew. Haba im ka ktien, im ka jaitbynriew. Haba im ka ktien, haba im ka ktien, haba im ka ktien. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ka daw ka ktien ka long kaba kongsan bad ka long kaba donkam. Bad kane ka pyni ka jingbym suidñiew bad ba balei ba ka sorkar India kam shym la burom ïa kata ka dulir kaba la ïasain ïa kata Instrument of Accession ha kita ki snem 1947. Bad nga pynkynmaw ruh ba ïa kane ka jingleh jong jingmynthi jong ka sorkar jylla, jong ka sorkar pdeng, ka pyni ïa ka jingbym suidñiew bad ka pyni ka jingleh klet namar bunsien ki pynmilai jingktum bad ki leh mynthi lano bad kumno tang ban shim ïa kata delay tactics jong ki ban pynbeit bad tang ban pynhun ïa ki nongïalam KS. Hynrei ngi pat ka jingïakhun jong KS kam khih bad kam reit, hynrei ka ïatyllun na kawei ka snem sha kawei ka snem, na kawei ka jingïakhih sha kawei ka jingïakhih. Ka jaitbynriew ka khih ka sar, ka dei ka jaitbynriew ba im. Im ka ktien, im ka jaitbynriew. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Dei ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi. Bad ka la shim ïa kane naduh ka snem 1979 kaba ong, ha kaba la sdang ïa ka seng. Bad naduh kata ka por thop shi thop la nang ïaid shaphrang ïa ka ban dawa ba dei ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Ka ktien kaba ngi kren kam dei tang ka ktien kaba ngi kren ïakhana ban ïasngewthuh iwei ïa iwei pat. Hynrei ka ktien kaba ngi kren ka dei ka mynsiem jong ka jaitbynriew. Namar dei ha ka ba ka snoh ka riti ka dustur ka jong ngi. Dei ha ka ba ka snoh ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka nongmei ka nongpa, ïa kaba la pynphriang, ïa kaba la pynïaid shaphrang na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka pateng sha kawei ka pateng, naduh ki kmie ki kpa tymmen ki jong ngi, ki longshuwa manshuwa, ki longkuma, haduh kane ka juk ka jong ngi kaba mynta, bad ka bynta ka jong ngi ïa kaba ngi nang pynïaid shaphrang ïa ki bynta ka riti ka dustur ha ki longdien mandien ka jong ngi. Ïa kita baroh ka dei lyngba jong ka ktien. Ka jingthoh kaba ngi hangtei kaba thoh ba ka ktien ka dei kawei na ki bynta jong ka jinglong ba kyrpang jong ka jaitbynriew.